Kipat jongka elaka sutnga East Giant Hills District hapok kajing penyat jongka Environment Coordination Committee lengbau chairman jongka DH Malang lembat hidkot ni kesengi kilalit mi paidbah banjat rally ban penpau kajing pyrshah yaki coke factory ni ki karkhana thang dewiong balasna beain hakate kathan kumbami kitit yakate rally das dang na shikilo bat yat paidbah saplau ke office trikam deputy commissioner ke East Giant Hills District klirian haringkat ki plakat bat kejing perta penranjur ya ke sarkar MDA hapok kejing alam umentri rangba kejela ukon rat ki sangma kum juru kila penram ya umentri sarkar ubadai pet ki karkhana dollar dollar jong kate elaka bat ki brie ki bapensha kertek ni long benami hakite ki karkhana lingba kejing tho bagi paidbah kila tho haki plakat layo I bagi coke factories ki khamma banyak khunyang jingpang COVID-19 om dayban ailat bakalawai kan dap dakatrem Kidon kami kal air ke bakoi ban ring mensim nalor kiwei kijing tho hadin be kila poi hapla ko office DC kidong ilam kete ka committee kila yo lat panya kran bo DC uba I kharmal ki pada kaliang jong u ulakular banadu lasai kasni unle ya ka badan kam bat ban pha khang khrdap no ya kitu ki karkhana thang dewiong beain nakaliang ki paidbah haba ajing kran halor ka dig jing pyrshah jong ki ong bakam dei tang na ka daw ka jingmih beain jong ki henry ki sngo thu ru bak jingmih kini ki karkhana kum kiten kan sakta e ka kot ka khia ki paid ka elaka haki rukom ba pher Kalau kau English new man kau ya deputy commissioner jong East Giant Hills District oh ni yo iba don kamasem habai dei bat kim lang salang oh ngim don ban kono yu amaru di tang nong page hane ngim don handai ngi sukpen bat di kajupop ka ba district commissioner badon burom jong East Giant Hills jongi aden mengira kendo yu hoi ngila kendo tang kasen kam nakong ngi kendo si kendo yu habai dei bat kani ka kam namar kabang susi haba ki khna ali du kelatip ka jing utung maka tangi kendo si kendo ya DC jongi bat ka respon ladi ka positive respon ka bo ai hoi man ngi isi ro ai handai ka positive respon ka bo DC ai menta ong dated from today is dated 3 from dated 4 onwards do unstang ban le no ka kam ka bron kam habai de bat tham tam ki to ki cooks ki ba yo tang ka single window agency ki pat de ban chna handai ki la ya chna mata kito nai khen je kita ki ba yo CTE le ngim tip don chi ba yo kar kum kat at eng yo gen tang armut khat artli kita ki ba yo consent to establish pat habangi phai pat sa ka jinglong jong kini kok ya ikum kila mi kum na kitip oh kumu di si ong ya kene kam sim kia bat le ru aino e notice seki bat khang khrdep ru ya kita ki bi ai bat kawai ru an ong tang kita ki yo CTE CTO that's not our concern our main concern is that to state Meghalaya State Pollution Board pila ban check i kali theo tdem i kali what else yakini ki kok work ngani thoi pi this is my research BS6 ka ki kali ke ba pendar kam da ke BS6 mata one coke is equal to kumba 1000 tli kali one coke just think one coke kila ban boy kita ki device ke jong ki to ke elaka setengah kalau ke elaka ke barit pha very small ngam tip kan no square kilometer kendon manta ki ba kila settle haduk kumba sau pratli ki NOC ngila yo lembah ke single window ke bala pas na government jong ke MDA government maju perlata kumu paidbah when you selected leaders habang jet economic part ki betip let's say haduk sau kendai terligi NOC lani kita ki certificate ba ka single window agency kala ai manta kila thau po elaka sutnga manta si ingin dim lada kawai ki kok ngan estimate pi with full scientifically lada kawai ke kok ke temi 10% sab kundai teli la long more than la long inhibitant tang long chu ka ban chong chnong kala long kum ke tu kiwi pat kiri ngam kon tho kiwi kiri mo don kiri ki bla long lapa kiri kum kita pi ghost tang la ne kiri kaba ki briu kim ban se ben hak mino amar kim la chu ban sa this is kani kalau statement kemau kumbo ong Aristotle man is a social animal handre tang no kita ki animal tang kita ki briu mo ong social animal ki briu tang ki briu
kita penjot yang kajong kesem. Pak kita kena penjot ngani tu baik pi. Kini cook factories owners. Pi hun benyo 100% nak cispa. Pi hun benyo tang 10% nak cispa. Pi di kejai benriu jongi. Baru kejai benriu jongi matangi kun no begini im. Hoi ngam cip ong bagi bepak kejai benriu. Kejai benriu hanyu trap hanyu skum. Ni persang ben im ni teli kun no begini it. Iwe ngini tre pra mengi. Oh ingin buram ni keweru. Hari mata pat kini cook owners pat ki pediang. Kini kalong very sad tang sok we ngan pungkun op ni. Kabanga susi kalong, kabanga jauh umat kalong. Iwe knarit ibadah rius dan idak wai kum ni. Uble. Isn ese try. Ban penduk pendam no ye kini kejing tung na kini cook factories. Isn ese uble. Ban penduk jait no ikini ki karkhana cha ki chnong ki thau jongi bangin don kalawe. Ikena ki berit. Let's say kini ki try cook bela he lasan. Siu lem dan menta kalau we jong ni hadin habut. Pila ban don jing don sem su Shillong. Pila ban don jing don sem su Guwahati, Delhi. Hanre. Subha. Da ye kini ke sem ka ba. Da ye kini ke sem ka ba ubleng ai hanga ha ping insa. Last thing kan ong ti kini ken. Kini ke Spanish proverb ka ba ong. God always forgive. Man sometimes forgive. Nature never forgive. When you start polluting the nature, the response will be very ugly. Kaya kita kejing ugly. Heat wave. Kejing tang kiba khala ngi hakmat. Ki cancer ngin yo. Par kita ke. Namar kata. Is ngangam don ngacu duai num taki trakuk nongkong uble un thaulat thaulunti pipi kunyo do kami pat ki Kijing tre, dan penduk pendam no ikani ke cook factories kebetulan po ijan tia jongi. Kublai siwan. Ngai pastor. Ni nak kaliang jong ke ki konsam la kentemo nak napok ke elaka sutnga. Ni wan menta ke sini ban yumi paidbah ban pyrshah ya kejing don jong kini ki cook factories lengkat bat kejing gelam jong ke environmental coordination committee. Ni wan hang ni ban pyrshah ya kejing don jeng don beain jong kini ki cook factories ki bam dom biang ki kot kisla bat kini om tang da kadau bakim biang ki kot kisla hendrengi pyrshah juri ki lemar bakta ya ke jingkwa jingkhia jong brio kam tamru ingin da kaliang jong ni ki kenthei ni kwa ba shari sisngi ba ki kun jong ni kilong ki kun ki de ki ba anna namar ba kini kalong ka ba unacceptable in a society mo kumbaja chekwe pat ki ri jong hapo India ki state hapo India ba bun ki khna ki don ki ba anna na kadau ko jing don jong ka pollution kata ka de kadau ka banangkong ti ngi kin kaliang jong ki kenthei ngi nim ka ba kini kan ja ki kun ki siu jong ni bat ru ka we ru kalong ba ka ta ya ka jing mensim Ya. Yang tu. Kita kedai kedau ke Benangkong, bat kedau ke Baar ke kita ya ke jing ke rukom ring mesin jong ki biru kamtam kita ki temen bat ki bedon ru ya ke asthma ke benmit ha ke por ba ki shat benmit itu kal air ba ki thang ya tu dewiong de kini ke kita yengi ru kan unju ki kendung rumah ki baduna ki badang telot ke bor ban fight against those disease ma de kini ke belong yengi ban yo ya kita ka jing thakle ban bat set khamot bat ru bat ka jing terha jong rendang di ni nak kaliang jong ki kenthe ni yang ban ni la pyrshah bat ru ban halor ba ka jing keren bat ka sarkar ba la katu kat ni ki sngi bengila dap ya shikmat ban ni keren bat ka sarkar ban khang kini kam petiau ai dei menta ka sngi yang hang ni bat ni ngin dewa yakta ka hok ka jong ni balada ka sarkar kam khang mentaru ngin yang bat hadu bat job ban ni la pyrshah ba ngi mti tang na kadau bokim don ni ki kot kisla bambiang kot kisla hendrei na kadau ka jing ta ya ka environment jongi ka mei mariang jongi bat kam tamru ya ka jing kot jing khia ka jongi Ta. okey halor ka sithi banga tha sha prime minister jongi Narendra Modi ka jing karpat ka jonga ka long ba halor ka jing wan jong jing don jong kini ki ko ba ka kadau benangkong ka long ba ka kata ya ki bubun belang ka kata ki kenthe armet kan kata ru ya ki briu bela he karta bat ka jing don be anjong kini ki ko ki bundon ki kot kisla
but shwa bakani kan thing atho shwa ka world environment day kum kadak ban ki ya ka world environment day kam mentoi ai yang gi bru bangi yar ki chul ki thang dep klem don kano ka jing signal barta ka jing le bhaya ka mai manya choni na tho ikne ka shiti sha prime minister modi halor kene but den balak phai ka la process ka she po Meghalaya hapo ai jaga ka apo i bedi pe yakni serial ding do de hadal kene dan ai petiau ai halor kene ka shiti